ka Pyrthei TV. Hakamit sngi ublay ki pulit kilakem ya uwe unong yalam jong kaseng Nyautrap National Youth Front babat kum disciplinary secretary sengkeme kum juru kum president jong kaseng HNYF riwar mingi uba tarson lemba lakem yo ba tarson lemba na dauki namar bala suba ba udan keti hakaban Pyrthei bom hakamit sngi sajan hathem metor Karkum ka Khubor na kipulit layathu banalor uba tarson lemba lakem ru ya uba Iva Kodor nongplu na Shillong Kanang asay an kabala kamrang ba hakan nga Jylla ka Dr. Penelalong do nong lain kalapan kre dak ejahar ban ujor persya ya kitu kibriyo kibakwa ban kensyat biang ya ka jingti uranium hakan nga Jylla bat kalaong ba kan nga jingle amtang baka kta ya kipat nong song shnong ka Jylla hnrei ka deiru ka jingpen khen ya kikendon jong ka ying bishar namar baka kam ka bayadei bat uranium kadang sakut haying bishar Kajingkran jongka Dr. Fenela kadai hadin bala sapriang kawai kashiti hakiran san social media ya kabala kam bala tho dakakong Elizabeth Nongbri kabadai kanong seng bat ka chairperson jongka North East Sunshine Trust. Hendrai kam hadin kakong Elizabeth kala pensyai baka shiti kabala sapriang ha social media kampat dai setia kabala pha sya ka sarkar India hendrai kadai kabag shu persyang tho la ne ban shu draft. Kalapan ma bru dakabaong baka de jingle start jongki brio ki bakam tem. Artili kidukan kibalong try dagi shikmi shikun kata ka kong sekolah walang bat uba tanling walang kibadan hakasnong mauthong kasnong ka bajangai kumba arpau kilometer AA na maukurwan kila pulu hakashiteng ni jong kashpau tarik Lber arhajar abusau bat baro artili kidukan kila kala depay kadukan jong ka kong sekolah kadai kadukan sya katba kadukan jong ukun jong kapan kadai kadukan di juti di slipar kajing julor na kani kajing ja kala kot syaka arlak shiteng na ni lailak duna Kawai na kijingja ka Bashir Kay kalaja ha Southwest Khasi Hills District ha ka ba ka jingking kala dukut thui ha ka por baka truck kadang ya lenti lengba ka ni ka jingkin kani ka jingja kalaja ha ka step khatway tarik Lber arhaja apusau ha ka por khnai bji AA kani ka jingking kadai ka baju khot kum ka jingking changkhar ka ba penyaso ya ka mau kerwat bat ka nong Shillong laong ba kani ka truck ka ba hap lang shapo kadai ka bakit narot kum ba arphauton AA Uba Vincent H. Palau, MP jong aseng Congress na Shillong seat. Badu balapan kre ban aireng biang ha kani ka kenti yak election Lok Sabha. Habakren ha ka jiya kendu bat kinong tray ka seng Congress na West Khasi Hills District. Ulapan syai ya ki jing sya kentho ba umjukren AA yakiman ki jura jong ka Jylla Meghalaya ha parliament. Uba Palau lapan syai ru da ka baong ba kum UMP la khatsan snem kenti ulala ban le ya shibun ki AKA na ka benta ka Jylla. Hendrai uang pat ba usngau bit ban ko yakikam ki ba lala ban le namar ba amdei tang mau ubalala ban penurlong yaki babon ki jingmentoy la kalong ha ka roi ka par ni ki wei la pensyai ru hlo ka rukam trekam jong ka parliament ba ka ya pher bha na ka ying dorbar thau an ha ka Jylla balada ki pat ba ki kwa ban tim ba Ukraine ni Ukraine bat Ukraine ayu ki la ban pen na ka website jong ka parliament ban bishar Haka jo kapor ula kenthoru ya kaseng BJP ka papersang ban penyapat ya pra ya kajai benrio. Ukertong ka Regional Democratic Alliance uba Robert Jun Kharjarin ulaong ba ka Regional Democratic Alliance ka yeng halor kanong rem ban penne bat ban pen klan shu ya ka khnit ka ban rio jong ka riti sensyar kari India watla kiladon ki kattu kadi ki ba perkhat lambir baladei ban pendu no ya ki Autonomous District Council ha kan ka Jylla. Habakran kum ukong san ha ka jingpen hap perda ya ka football final ka bala penyat da ka Donkey Ingding Sports Social and Cultural Club uba Robert Jun Kharjarin uloong ba la don kamru ban penben ya ka para 12 AA ka ba unong seng ka HSPDP uba Hooping Stone lingdo ujukran bah men ba udang im ha kan ka sla Pyrthei kum shibenta ban perking bha ya ka jingkhai bean ki ba Jylla hapo upur usam jong ka Khasi Hills Autonomous District Council Chief Executive Member uba penyat sing siem ula pentip pasien kin salit ban kendang yaki yau bala seng deki bar Jylla ha kalibari ka badan syakathat ichamati ka badang hap hapo ka maulong sodashim habakran bekila Pyrthei Khubor uba penyat sing siem ula pentip bakla deb ban betha yaki siem bat yaki nong sensyar bak kimdei ban kensting bat ula penpau ru bak jingwan ki bar Jylla ban seng yau thamai klem ka jingtip ka council kala bandai deki brio ki banabari India berkani kebu jingma lada kile yaki kamsni
Kum shibenta ban penmi khajana bat man pentikana bakan employ shadu upod ban shamjing ban siu tulop ikinong tre jong ka KHEDC ka executive committee hapok jingalam jong uba penyat sing siem kinra no yak office trekam jong ka council shakatha new shillong habai kren bikla Pyrthei Khubor uba penyat sing siem mulai thu bakla dem ban ai dakashiti shaka sarkar bat nakalyang jong ka tanan urban affairs kala ajing tip balamang ban ajaka shamau khanu mau pedang Shu uba penyat ula pentip ru balada la penkenria ansa ai no yak office kabadan menta khnang manla bat penmi khajana Kaying bishar kala aipor ki pulit Delhi South Sansngi bakin pendem ya ka jing tokit hado ka jingja ka belaja ha ka khatlai trik unok pra ara tarar pulai ka ba ki brio ki banabar kila yorung hapo ying darbar ba kari ki pulit kila panpon na kaying bishar namar ba kidang tokit benia halo ka ni ka jingja kumta kaying bishar kala aipor ki South Sansngi bat hapo South Sansngi ki deben pendap lut iki jing tokit Wala ka BJP kala penduk tiket yu Reu Menteri Jangkatanan Petroleum and Natural Gas u Ramesh Warteli uloong ba sengawai bat pet setia naka parti. Uteli uloong ba udai ubriu bala IT lot yala di haka parti bat watla kim ai tiket ba unyakun hakanik election ru sengaw pher Reu untrei yaki kam katkum ka jingben shet ka parti ho. La antad bakila abandan bungut kibriu kibayap haka jingkem ding jangka weka bos haka shnong bari ha Gazipur district jangka Jylla Uttar Pradesh. Kabos kala kemding namar ba kala tengku ya wire electric. Kadai kabos kabakit san pangut kibriu kibalet shakawe ka jingat ho. Namar ka jingsha penduk tiket ha kanik election Lok Sabha ka Banwan. UMP ka BJP na Churu Rajasthan. U Rahul Kaswan. Ulami no nakaseng BJP bat ulalet banyaso bat kaseng Congress. Hadin balo resign no naka parti ula ai kublai kerpang yo presiden ke BJP UJP Nadda bat yo menteri rang ba aduk keri Narendra Modi namar bakla ailat yo ban mi khamat shaluk sabha la ship house nam kanthi ka All Assam Students Union kala penbena bakan pelong jingki ban persha yaki kendon jong ka Citizenship Amendment Act kiba ka sarkar pedeng kala penmi ka AASU kan thang yaki kot batho yaki kendon ka CAA haman la kinong ba jong ka district Pyrthei jong ka Assam Shua kani ke AASU lembat kilai pauteli pat kiseng kilai ki da ka ba shong sha thangan khat ar kanta ka kunhun jogi pulit kala sha thambor ha ka kunhun jogi runar ha West Delhi ha ka por baki pulit kidang yalam ya wei runar shathanan Shua kani kala mi ka jinga pen ibor ha preng ki pulit bat kinong shong shnong ha ka por baki pulit kila let ben say ya wei runar ya bala tip kerteng kumu aden Kipat ba kala thermau yakinong tre jong ka Lucknow Development Authority bat yaki pulit ha ka por baki let ben penpra yaki yeng ke Blashna Bean Akbar Nagar area. Hakani jingja artli ki kali sarkar kila julor. Kajing bitar jeng kipat ba kalong hadin bala sapriang Khubor hamsaya ba wei ubriu badan hapo yeng ulayam nakada kajing syaban hakapor bakilipin pra yakayeng. San punriu tuli kiri kila rakhi mentakasngi yaka Commonwealth Day. Laju rakhi yakan gasngi hakala sngi ublay jong katayo kaba a jong ubnai Lber malausnem. Kani kiri kalengku kaba nyopsan jong ka Commonwealth. Usim jong kabilat King Charles III ula ai kublai kerpang yakiri kibadan hapo ka Commonwealth hakadi gasngi kerpang jongki. Ka Presiden jong kari India ka Draupadi Murmu kalami na India banlit Mauritius bani Shimenta haka National Day celebration kabala sedang naduk ka khatwai terik haduk ka khatlai terik Lber arhajar apusau. Ka kenhun jong Shipai Navy ka India ru kinya Shimenta lang haka ni jing rakhi. Ka Presiden Murmu kan shim ya ka benta kum ka kongsan haka jing rakhi ya ka Mauritius National Day. Kishipai Israel kila penjur ya ka jingkhan rajong ki haki benta ba pher jong ka Khan UNS ka badon haki than chathi jong ka Gaza Strip. Ka jinglek khanra jong Kishipai Israel ka dei hadin ba kila yo jingtip ba unong yalam ka Hamas. Uyaya sinwar udan ha Khan UNS. Kishipai Israel kila thwet yo sinwar la khamslam ba kila raikut ba ki dei ban yo bet yo u la kalong ban kem im lande ban set yap ru compare. Utama Suryok ula bamsmai kumu Presiden Mathmai jong ka Hungary ha ka jingalang ba ka panalong ha jakasa u Presiden ha Sandur Palis. Ha ka jingkren jong u shkipat ba lengba kilat Pyrthei Khubor. Usulyok ulaong ba nadu menta karukam trikam jong u kandai ka ba compare pat kanam longshu kumba jule baro shikata. Usulyok udairu babat teng kumu Presiden jong ka Constitutional Court. U Asif Ali Zardari ula bamsmai kumu Presiden ba khatsau jong ka Pakistan. Lapentian smaya u daw Chief Justice of Pakistan u Qazi Fezi.
Usadari ula job hak election president da kabayo South Park hatway vote kat ba ukertong bekershan da ka PTI pat uyo tang Shispa prapway vote. Kani kerisian kabaar ba usadari unbat kumu president ka Pakistan. Ke Hezbollah kelasiat hadu live santli ki roket syaki benta ba syate jong ke Israel. Ke Israel kelakam ba ke Hezbollah kasiat roket hakithan apa galili ndrei amshim ladon bayam ni ba mensaw hakani ke jingjang. Ke Hezbollah kala siat roket che Israel namar ba kala keno ba ke Israel kala terbom haying brio ba sangot ki brio kala yam. Kat ba ke Israel pan kala kam ba ke terbom hagi ketem je kileno Hezbollah. Dikitu kilong Khubor hakimat kiman mantasgi. Kublai.